pensyai ha kabidai bat ka labor clearance certificate ke ba ngiyo ka jing ujor kini kindiat sngi kani ka labor clearance certificate haba ni wat jing tip nang ni na po office kadai ka por nadu ka isi ka barim nadu badang shimti ba titos khain ti lingba ka jing patha ka tu ka isi ka long ba ngin yele no da kani ka labor clearance certificate ha ka bidai bat ban ai ki certificate kini kinong tre ki bon na bar jing shisha kani ka labor clearance certificate ka baka initiate na po ka district council ka shulong bet bangin yo bante lakam ya ki nong tre ki bon na bar khamtam e ha ka be dei bat ki contractors lani ki work orders ki ba ki wei ki bana bar jong ka Jylla ka jongi ki yo kam hangni ha po ka state ka jongi di halor kani ka labor clearance certificate ni ka jingmi jing ujor ka bomi mena kini ki khinjat sngi ka long ba kumnungi ai ya ki labor clearance certificate ka wenga shukwa aban pensyai ka ba nadu dang sedang hi kani ka isi ka bathamai ka kren syai ka dei be tang ya ka trade license kanu ka kam ka ba ki try muluk ki jongi ki la ban le ngimnum ai ya ka trade license like no tang ya ki companies ki ba he ki ba ki try muluk ki mla ban tre ka kam ha ka be dei bat ka labor clearance certificate pede kini ki lesi ki berim ki la ashim ya ki kerteng ki la ai ki receipts ki ba pher ki don kini ki labors ki ba namar kumba fintip ka don arbanta ka wei ka shibanta ka dei ba kini ki nong tre ki ba nabar warla ki shong ha Bihar ne ha Guwahati ne ha Kolkata ru lengba ka online ki la ban yo e ka labor permit ke jong ki shwa ba kin rung ki briu hang ni apo kani ka Jylla ka jongi hendai na ka liang jongi ka district council pde ka wei shibanta na ka jingte lakam ka jongi ka dei ba kini ki nong trai ki hab ban one physically hang ni apo state jongi but hadin wa ki one hang ni apo ka Jylla ka jongi kini ki ba yo ya ka lesi ka ne ban pet ya ka labor clearance certificate ki let ki site lani ki let ki construction site shakinu ki jaka ba kini ki labors ki don but hadin bangilap ba kini ki labors ki dei ki ba wan nabar ni pan ya ki kot ki sla ki bolong valid kum ki epic card ki pan card ki Aadhaar card bat ka police verification ru kani ka penshisha yangi ba udai unong song snong ba pura jong kari India hai bro ka wei ti kata hai ka dei ka wei na ka jingte lakam ka bangi na ka liang jong ka district council ru ni pha ha ka be dei bat kini ki ba pet ya ka labor clearance certificate bat lada kini ki nong tre ki bon nabar kim don ki kot kisla ki ba biang ni kentu la ni pha ki contractors ki bon yalam ki shani ka Jylla ka jongi ban pen phai no ki jaka ka ba ki wan henrei hadu menta ha ka be dei bat ka labor clearance certificate kumangan chu ai nuksai pi kani ka list ka ba ngayo na po Jiva resort hangte ha po sora uni utrai jong kani ka resort ula ai ngi ka list jong kini ki laborers ki badan hadu lai pulai ngot ki badai both skill and unskilled laborers ti na kini ki nong trei jong u ki balai pulai ngot ula ai ngi ka certificate ba kini ki nong trei ki sa hapo ka jaka ka ba ki trei kemut kani ka dei ka penshisha ba ka dei ka residential certificate jong kini ki nong trei hadin bengiyo ini ka list ki ba pet ya ka labor clearance certificate ki let chakani ka jaka bat ki pan ki kot kisla lada ki don ki kot kisla ki babyang ni issue ya ka tu ka clearance certificate kumba pila i hapo ki lat patai ku bor mo ni issue ya ki tu ki labor clearance certificate but halor ka tu ka jing issue jong ka tu ka labor clearance certificate ka penshisha ya ka jingdon jong tu briu ha ka ni ka jaka ka ba uni utrai upan ya ka tu ka labor certificate di shiban tang ila te lakam bat ngila pentip bat kasnong ka tharu ka tip ba uni unong tre udon ha ka particular site nani ha kanu ka jaka ka ba u tre lada ka district council dakam le ya kani ka labor clearance certificate kemut kamdan kanu ka jingte lakam uni laborer upalayo e ka work permit na po ka sarkar na po ka sarkar jong ka Jylla ba udon chakanu jaka udon betip rai kani ka jingle ka jongi na ka district council lingba ka jing ai ka jongi kani ka labor clearance certificate ngila ban pinpoint ha ei uni unong tre ubawan nabar udon udai sisane em uta unong song snong ubalong genuine jong kari India dei halor kata kanong rim bangi sapani ki kot kisla bat dangila alap ki kot kisla yin sa ai ka tu ka certificate rei lada umdon ki kot kisla ni pen phai biang ya uni ubriu buan nabar syaka jaka ka ba uwan bat ka jingkentu ka jonga ka long tang ka ni ka wei ba kinu ki contractors ki bonra ki labors nabar
bakin sobha ban ai ngi de ka city sipo district council bakini ki de ki laborers ki baki ki dan kenang bangi ngin yo ban ai ki ka labor clearance certificate